Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Mitchell Wankar ukertong kaseng United Democratic Party uba aireng banyakun ya ke MDC election 8,000 na laban mau prem constituency ula pendap ya ke jing thep vote ke jong u. Nakalyang jong uba Mitchell habayo banyakren bat kilat pathai khubor ula ong baka district council kadan lightly ki mau bersio banyada ya ka khendo ka siap kariti ka dustur bat ka khayi ka pateng bat ka bakong san na kini baro kalong ban kren ya kini ki phang na ka banta ka jingbha ya ka jat benrio Henry om ban chuwan ban job ya ka kerdan kum UMDC bat banumle AA sho ulo ong balada ya kren kat kum ki kertong la aibor ban chna ya ki an ha ka 6 schedule kata ban pinskhem ya ki an ban aibor ya kishnong ki thau ban aibor ya ki sim ban yada ya uput usam ubadan ha ka interstate border bat ka international border Din papila adap yang bentap. Ada adap yang kebut jonga, tigi kampung jonga bro sam plus sistem le extra, malah ayah ke bahata mak konsensi ke jonga. Ada kadai ke development, ada kadai hapo ke performance sang tay hapo yang dorbar Thawan District Council, ngila adap sna ayah kian, ngila adap ayah ki resolution, hakaba kapan pausai bah hadis council ni don lightly ki mau bersih paniada ya ka khando ko siap kariti ka dustur pakai kai ka pateng bar ka pakong sanak ta bro kalong ba nginlek ang tay na ka banta bangin kren bangin suan bangin su job MDC mat nang ta pade nginum lay e jai benri nilai e bar khanda banta ka jai benri ti ngamen ba ba yang sa sisian ka job kumuro ai hak araga ka kanda Kulo piyo iya ka Matitas nilayo bon kababon ka bill ka mga perlong kam siya ka act de ka portong Matitas kalan act nang ta ka solid waste management act ka market act bat ki act jung hima pa pher nilay pin scam ha ka por jong Matitas ta ba de na uno yalam ka UDP jong Un jid bang ipi kamu MDC. kamat ka bakong san ek bangin treng ni kalong ban perlu lang so ya ka BAB Village Administration Bill man perlong ak ikata nang tapat man pet banyak halor ka building bylaws ha bangin ya le kat bala man persuk yu ba na kamenta ba kinshna iki sam jongki ngin make sure ngin pentikna bagi beri beduna ka jingyo ka jing siur ka di banlong beduna iba kasong ha isi ka banon taban thamai namar ba lada nyekran kat komgi an kebomot ban ong ba ni ka 6 schedule yang ni la aibor bangin sna ya ki an ban pen scam ya ki an nang ta ban aibor ya ki snong ki thau ya ki hima ya ki siem nang ta pade ban yada ya uput usam ubadan hapo ka interstate border international border kata ka de ka kam ka ba khamat do ba ka district council lamba ka khrnit ka boundary ni don ya ki close ki ba ni la ba ngin pen scam ni i sakun ni keren halor gini ki phang bro namar ba lada ni keren sepang kata ka jing ayo jaka ba ka jing aiwa yeng mo nan ong fi ba ki don ki area ki ba hot ka ba yeng kala palat ki don ki area pa de ki ba ka ba yeng ka duna ba lada ni sim ya hamtam gini ki ba hakap sor ngam tarai ba kana don problem kata ta ba yeng na bantar ki beduk besuk rela de nyale ki hapo sor te bila sotu ka sor te ka de ka jakay khai ka de ka commercial area di ngatarai ya kataru la kata ya kataru la nga poy bi nga kasi nga na pan discuss ka ni